Tengin ya poino syaga benta ka bangin yo ban ngap bat ban syakor. Ya kan ka tim ka bangin ladap ban peli ha kan ka met ha kan ka kenta. Te lapen syong nong rim ya kan ka tim komto na ka jingruai sam ka lenong ka ba praposan. Syua bangin ya poi syaga ka tim lengkot ngadon ban wanra ya ki jingmot ha ka ba ya dei bat kane ka kitab jing ruai sam. Pi ka kentin sam haka tin Hebrew ki ong tehilem kabamut haka pareng praises ki jing yaro ki don kumbasis pa sanpau teli ki jing ruai haka ne ka kitab sam. Kane ka kitab jing ruai bat jing duai jong ki kon Israel. Bala penbit penbiang lembat ki jing put jing tem lembat ki sur jing ruai ki bat don hangne ban yo ya ka ban ya ruai ha ki jing mane belai jong ki ladan ong da kumwai pat ban yas ngotu lang kane ka kitab jing ruai sam kadai ka kot jing ruai bala pendon kam haga jing mane belai jong ki kon Israel tongin kan mau ya kata kiba bon nakini ki jing ruai kiba don haga ne ka kitab sam kidai ki bala tho da u David bat nalor bala tho nalor ki bala tho da u David ki don ro ki bala tho da u Asap ki don ro bala tho da ki kon ke jo Korah ki don ro ki bala tho da Moses bat da kiwe pi iya kini ki jing ruai la tho haga por ka ba ya jingai ba kamdei tang komba arsnam lane sansnam la yo ya kini ki jing ruai barakhat hendrai ka ba jalan ba ka por na do ka por Moses shi hajar saus pasnam Shua ukris hado hadin ka jinglong merau bat ka jingwan pai pat na Babylon saus pa senam Shua ukris hapdeng jong ka shi hajar saus pa senam bat ka saus pa senam Shua ukris kumba shi hajar senam ai ka jing jalan ka por haga balak tho ya gini ki jingruai da ginong tho baper bat kum joro hadin kata lalum lalang yaki bat la pendon kam haga jing mane belai jong ki kon Israel habangi pai pat syagane ka sam gaba praposan haga bala pensyong nong rim ya gane ka tim jong gane ka tayau revival pi ki jing ruai sam kidei ki jing ruai aingo kidei ki jing ruai yaro kidei ki jing duai kidei ki jing ot kidei ki jing khot kerpat bat kum ta ter kidei ro ki jing duai ya ka jing ya lam ka jong belai ya ka jing don rengkat ka jong belai nang ta hangkane ka sam habangi pai pat syagane ka sam ga ba praposan kane ka dei ka jing ruai balatho om da u David hendrai da kita ki kon ukora la tho ya gane ka jing ruai sam ga ba praposan bat kine ki kon ukora ki la tho kumba khatwei teli ki jing ruai ki badon ha gane ka kitab jing ruai sam pi kini ki kon ukora kandiat syua begini apoi syagi kon ukora ngakua ban batai lane ban pensyai yangi uei uta ukora pi ukora udei ubril ubangila ban syam naka kitab jingken kalenong gabakan reu bat kanyo hagapor bakidon hagariklau hagapor gajau Moses badu Aaron une ukora ulaya lombat ula tau ya kawei ka kenhon kabaken tobro ya udakan bat ya Abiram lembat ya kita ki ars pangsan pongot ki wei pat
Ulat tahu ya kena kekenhon ban yakhi persya ya Moses ban ya Aaron ban dawa badai ban yo ban long lengdok. Om tang na ka kpo gajong ngamut ban om tang na kaliang gajong u Aaron. Om tang na kaliang kibala hiar pateng no Aaron kibadai ban long lengdok. Une ukora ula penki ula tahu kata kekenhon ban diman ban mangiro nyidai ban yo ban long lengdok. Hadin kata Moses ula khot yaki syagaban ya keren ya snauto. Henry kila kentai ya kata. Ublay ula snau bitar. Bat ka kendau kala ang renghang. Kala ngoj em yaki. Bat kila syatep em syati syapok kendau. Bat kita kiwai pat ki badang sa. Kading no ublay kala wanhap. Bat kala tangdo yaki. Bat kila ya yap ingkong kaj hangta. Utau de ukora. Ubriu ubalaya lam ya kekenhon ubala tahu ya kekenhon ban geng ya lek persya ya Moses badu Aaron. Henry kini ki khon gedo kora kamot ki descendants ki ba pateng ki ba hiar pateng na ukora ki lalong ki briu ki ba riu belai ki lalong ki ba emsngi haga jing tuai haga jing ya selak kababat ublay. Bat kine kilak kelalong ru kinong ya rap ban pek ban kmi ya karwai ya katem hakata ka tempel ha Jerusalem. Kine ki khon ukora ki don ya kata ka jinglong mensim ka ba jeliu bat ka ba riu belai ba. Ngap ba na pedeng jong pi ki samla ki ba it ban ruai na pedeng jong pi ki samla ki ba ublei upenon kam ya pi ba pien ruai tu kan mau ka ei ka ba don kam ya pi ka de ka jing pen kerpang ya la de sha ublei kini ki khon ukora kila em kata ka consecrated life ka jing em ka ba pen kerpang ya la de sha ublei we unang thok commentary wong bakata ka jinglong mensim ka jongki their spirituality is so deep. Kalong ka ba jeliu bah ka jinglong mensim jongki. Kilong ki briu ki bala fully committed naga benta ban syakri ya ublay lan baki jing ruai kat kum kasap katalan ka ba ublay ula ayaki. Bat na kibriu kibakum kita lami ikan kini ki katway teli ki jingruai kibat don hagan ka jingruai sam bat kanero gasam gabasan praposan lami na kita kibriu baru belai kibakum kita te habangi pai pat syakaneka dekot kabahan riu jong kene kalendong prapusan hagabala pensyong nong rimru ia kene gatim to pen empat baki briu jong me kin yok lek keman haba pai sya kene gatim bat kum juru na kene gadikot kabahan riu ngadon banwan ra lai teli ki jingmot bat lengkot kilong kumne kajingmot kabaningkong gabangadon banwan ra na ganegatim kalong kane kadei kajing duai kabahabangis ngap ya kane kajing duai kami kata kasur jingken mau tempang ya kisngi men barim kaca bapai kiyo iya lade mentah baki don hapdeng ke jinglong rangli namar baya kene kasam gaba praposan latho yaka hadin baki lawan paipat na ka jinglong merau na Babylon ken mau ya kata kadai ka bos exilic psalms kadai ka balatho hadin bakila wan pai na ka jinglong merau na Babylon anda kila wan pai biang syalaka jong kari kisngau thu ya ka jinglong rangli kisngau thu baka don ka jing temang ka don ka jing kenja
Kadon ke jengken mau it ye kita ki por ki balalait no. Ye ki por men barem. Bat habaki ya ki lentis nong. Kim long show ko manswa bagi lentis nong hang tanah Jerusalem kisngan kat sabalet. Yo i bagi lenti ki sengkin ki wandor ki wandar ki kapnya de ki breu ki bayayat syarum syaneng kan nong ba Jerusalem kade kanong ba gabakum kata Henry menta pat anda ki lawan pai kamlong show kumbalong hagato kapor laragi pe yo uto uding ubajudon hang toro uto uding don show laragi pe uto senteu ba iternat ubajudon hang to utoro don show lada pe yo uto plang gitu ki jaka plang ki ba iternat ki toro don show baik ya gande kalentis nong ro gabakoro koram lapen jot lapen pralot nadong sadong kadon gajing snow temang gabam lasyo ban batai nang tahaba pai syagi yeng kisam ki babon ki yeng kisam gila pat gila perang lada ki dei ki jing khang yit lada ki jing khang ding ki taru ki jing khang gila pat gila perang baik ya ka pelau yang ki breu ka kenja jar lasa yang ja kat sabapai hadin jong kata ka jinglong brau ka bagi lalong brau hang tahaba bilon nang ta bagi pairo syagat temple haga bagi julait ban mane ya ublai lapen jot lapen praya kadega temple kini ki ben ki balabu ki ba ki furniture baro ki ba don haga taga temple la kendang lapen pra lapen jot lapen kedia lo dia ki baca bapa yo i lengkrang mdon esho la jot bala pra lo nadong syadong ki pai syalaga jong ka jing em bat ki perkat da ngin bam ngin di bat kumno ngin trei ngin kta nang ne syakmat mla syo ban batai ya kata ka jing temang ya ka jing kenca bat ka dei ka juhi ka bala penlong yo Jeremia ro haka kitab ka jing ruais ngau senai u Jeremia ulayam pat donot hakmat jong belai Piu Jeremia ula duai agane ka jing duai haga jing ruais ngau senai kalenong kabasan ka dekat ka barfuai u Jeremia wong to pen pai mame yangi syame atrai to pen pai yangi to pen thamai yakis ngi jongi komba men barem pen thamai yakis ngi jongi ablai kombakalong hagis ni men barem kadon kajing kan mau tempang kadon kajing babe kadon kajing sngau diau bat kajing sngau si gabakrau habapai syakata kajing jot kajing pra jong kasnong gathau jong kilenti ki sengkin ki yeng ki sam jong ka tempel bat nadong syadong habapai layo isa tang kajing jot kajing pra bat mangiro ngilayat ya kene ka jingyat lenti ar hajar henriu ngilamat ya ka revival haka jing em ka pamarwe shimat halaka donot ka jongi ngilaya ruai ngilaya syat kemen atrai pa revival ngibang ban ruai kata ka jing ruai angel kirwai turoi kira ngibang ban ruai kata kajing ruai trai kum hakas ngi Pentecost atau the ada kabor ba gabakrau ngi ruai ya kita kajing ruai donot jong ala katinget tempel jong me ai kan long ngi ruai kita kajing ruai ngi ruai ru da kajing hem gaman sem banong lano menwan ya thu yang lano menwa kan mensim ka dapat ka slay da ka jingkaman ngikwa lano baka baje kan tip no man la ka janmer bagi dia oban leche jingeseng haba ka baje arzen kampat reu ka yeng mane kala khamnya badam nyam jakasyo ban yes jong hangne hapo yeng mane la haban yes jong syatai sabaran dapat sabaro hagimet ngipo ya ngiken mau bahagi yeng kisam jongiro kisawa ki jeng ruai
Hashwa bantia bangi penlong jing duai halaki jong ki yeng ki sam jongi nang ta bangi lek keleng ki jaka ngiyo i bagi yeng mane man la kamet ki dap brio bat ki khapnya asmam nang ta bangi pule ki kot kubor hagatu kasnam empat dadon bah gini ki mobile ki babit babiang ban ya record kita ki henrei hamba pule ki kot kubor headlines front page baro jong ki kot kubor tang ki kubor revival sudah habangi ya chayau syahat ngios ngau bagi ya pendam ki jingruai revival habangi syong ki kali ya pendam ya ki jingruai revival habangi lek shalom ki tai nang tai na siliang katai ka pentor ki ruai revival ngios ngau sagine ki baya ya daga kali kinero ki ruai revival ngilamat ya kapor ka bakum kata Henry mentangi don haga jinglong jong gajing temang bat gajing kenca ngidon habreng gajing long kapala kenca jar kita kisor jingrua bon habreng jongi ngembang syo ban ruai bon habreng jongi ngembang syo ban duai ngembang syo ban kiu syagayen ka bakentang ka jong belai kibor jong ka pop badu syaitan kila penjot no thiau ia ka jing em ka jongi lemro bat ye kilong yeng long sam kane ka thim ka khod yangi namar kata bangien phai hagane gabe ban duai hagane ka jing duai banong ablei to pen empat yangi sasise nang ta ka jing mot ka baar ka bangadon banuan ra nang ka negatif to pen empat bangin yo le kemen hame ka jing mot ka baar ka long kane ka dei ka jing duai ka basyai ka bami na ka dono ban yo mat ia ka revival sasi sempat ki khon ukora kita ia gede gejing ruai banduai shoblay ablay pa ia ga revival sachi senpa ho kilawan paipat henrei kil ngamut bandong kila ya wan pai syalaga jong gari syalaga jong kasnong kila bantai biang ia ki kenro ge bala tua kila ban penko ye ki jaklia bat ya kita ki kenrom kenram barokhat henrei kamen sem ka telat bat ka suai kamen sem ka temang bat ka kenca ka jinglong ka bakenca men sem kala yap no apa jongki namar ba kila jengai no ublai kila penbetar yo ublai kala ja kata ka jing syaring merau ka basyarkai bat menta kim don lat da komwai pat kisngau tho badai satang ublai ubala ban penempat ya kimen sem ke baterkhong jongki kisngau tho badai tang ublai ubala ban thau thamai pat ya ka jingem kabala jot kabala ram ka jongki phi kane ka keren yangi ke ba em makini kisngi ke ba menta hoj ngi bet ngi biang haga jingem ka ba kenjado hoj ngi lanang ngi lastat hoj ngiyo gijing bam gibabet gibabiang ngiyo ban thong ban kup ban sam kijan gibabet gibabiang gibaju yat daka kejat gibaju syong deki kali pasenja mentap hilayo ban syong laka jong ka kali himdon kam syo ban yat daka kejat hiyo ya ka jingem gababet gababiang nadong sedong mensuangim judon ya ka phone henrei mentang hilayo ya ki mobile phone gijongi mensuangim juyo ya kita ke internet henrei mentangila yo ya ke internet unlimited ngilak ban call ngilak ban le ya ke internet bat kiwei nadong syadong ngilabiang habapai hagini kisni ke bagi mentang henrei habapai ya kamen sem katerkhong kamen sem katelat bat kaswa ngasngau hagabakum kanegamet ban khot yangi bangin duai syublai rengkat baduto unong ruai syaman sem ubangia ruai naka nambar jing ruai kabar spasan tau
Unang ruai siya mensiam hangne uruai kasor jong kajing duai. Banong anong penem tuan kami. Ai hangi kajing ai. Jing thong jong me kinang terkong. Klem uslap kajing ai. Atrai kan mau. Jing yarap kan wan name. Hagat khot balai utho ya kini ki kenten. Kalalong itanat sisen kabajar ngam kakpe temen kata kak din jome ya kado anut kum jer atrai kan mau jeng yarap kan wan name hagat khot basau tho gini ki kenten hadin kata kala rengkyang ki jeng thong ro la ajan ya kila krau bor giding sya yau keu gen sakejap atrai kan mau jeng yarap kan wan name kane kabit namar kata bat gene kata yo kadei kata yo kabangin pai show blay banong ablay pa ya ga revival sa sisin ublay ulat deban kula Hagabaar Chronicle hanyau lenong dekat bakat sao ngiala lendet ya katu dekat kaba ublay ulak gular hanto uang balada kibreu jonga ya ke balakot da kekerteng jonga kin penret yala de bat kin duai bat kin wat ya kakmat jonga kin pai na gelenti baman jongki bat kin wat ya kakmat jonga dengan sngau na beneng bat ngan map ya ki pop jongki bat ngan pen kia ro ya kari ka jongki kata kalong ka jingkular ka ba ublay ulakular yang bat ya pi tangin awan na ublay na mar kata ka ni kami rengkat bat ka jing duai ya ka jing pentemai bo banyan mat ya ka revival saisin bat ka balai lane ka ba khaddo kajing mot ka bangadon banduan ra nang ne nagane katim kalong hang ne ngiyo hero yagi so batyang jong ka revival pingiyo iya katoka kenten le kemen to pen empat baki breu jong me kin yo le kemen hame usok bakyang jong ka revival kajing kemen kabaki breu ke jong belai kin yo ban mat ha kajing em jongki pi kane ka kentin kemen ha ka hebru la pendan kam da ka kentin samak kabatheu ya kajing kemen kabarengkat bat ki rong ki rop skapa kajing kemen kabarengkat ki rong ki rop ki jing ya kawai bat rakhe pendan burom naga bentaka ei raka ei haka pareng kamot festive occasions and celebrations kata kadei kajing mot jong ka kentin le kemen hangne habakawan ka revival ngiyo iya ka dor ka baphe ngiyo iya ka jing pho iya ka jing ping ngiyo iya ki rong ki rup om jong ka perthai henrai jong ki ei ki bakan jaman sem iya ka jing pho jong ka balang ngiyo iya ka jing sngan ka jing dap jong ka ying mane bat kum tu kum mangalaong mane ka jing em ka ba marwei simetro sngo kum badon ha ka por ka badon ki festival ayura ayu kumbadon hagadora gano kagan just jing celebrate ayura ayu habaka don ka revival habaka wan kal air jong ka revival ngimat ya kibakum kita ki jingja ki bakordor bat kita ki deiken ki so batyang ki bangimat naga jingwan jong ka revival kamen sem gadap daga jing kemen kat syabapa kilong ying long sam giba paj bapra lapen yasok no yaki
Kajing gaba marwe shimat, kajing gaba la sakma, kajing gaba la jengai na ublay, kajing gaba la do jinggerman, kajing gaba mla syoban le ay mdon syo mano bala ban penbeg ya kata habakala wan kari Bible la tau thamai ya kajing jong gibreu gibabo kadon gawe kalong ye hagaba imay deng ilecha imaido banang ko maido map yang ngalakom keni ngalakom tamput ya katokak ber gabangi ya kajia barak si kata dei mangap imaido batamput henrei imaido yang melelei maideng galak selam namar bom juyak kiu syok paramaki kaladon kata kajing yason ciyeng sisam henrei habakari Bible kalawan ladum ngak ya imaideng ilayo i bakata kakper kaba ikan turput kam dondor ai roem kaspa aparte ai kejing don jing ban suyo dakaba sule athok la de sukni bor kam dondor ai roem imaideng ilai ban panma banong maido simno ya kato kajaka kaba deyong ngadei mangahi bala kentur pot ya fi henrei maido yang kam lelei te maideng I kamat ya long bet kum tu kum bakalong kampe henrei maideng yang lada pila map yang maido sim biang ya kadeka jaka ka bangala kentur pot manga bari maido yang to namar bapila ong haduk kata-kata te tongin ya penbet bad ngan sim ya kata badi maideng yang sim kam nang tai maido si yo tu mau pot kam nang tai kanel ka pihang kene ka jakasi kam nang tai pakita ki de ki jingjang ki bakaman haga bagi long yeng long sam la thau thamai ha bagi pai shaka shiki balang ki jongi ki balang ro ki pho ki phengan ong biang sajisen ngam tip kan nungot na pedeng kini ki bala yarang ba mentah ya ki badang samla le se bidang red aga tu kapon kan nungot na pedeng jompi ki balai ban phet Bible bantiet kat jingruai haus na marajan rio ngangam pat kelet bahang tai hasilong hang tai hamot pran kadon gebuk rum jong ke KJP assembly hang to ngam jula ban kelet baulan ukot seduk samot pran bayayeng lan kibril ban ap kot ba ban ap kot jingruai namar bom yok kot ba bom yok kot jingruai syo endala poyulan ki ong ai santeli seba barok sikatos ngau benot banti tangi weiro henrei mentang ai santeli seba namar baya bungot te hayeng miadap kot jingruai syo bad kita kinong di ki ong haban ai tang mar arteli bahkan ya dap lem ya kita iki badang yang lain setai lahapan supen ai mar kendiat komta kalong gapor gabas ngau tenat bat kayom gabak kemen hadu kata-kata utau de uso lani kita gidi giso naga jingwan jongga revival niyo I aga jing kemen gabat dapat gabas lay haga mensim ga jong kibriyo kapen kan mau habangi ya keren ya kan ga benta habangi pule ya ga Bible hagi kam apostol kalenong gabapra kadikhat gabasau hadu gabapra nganda pen pule kenang ya gini gini kot tongin ya ngap ya kada kaktian ke jomblay namar kata kita ya kibala pensakma kila ya lek keleng kida ya lap ya kata kaktian badu Philip ulalek hiar syakas nong Samaria badu ya lap ya ukres hagi teki pajba gila syak skor da kawai ka jingmot ya kita ki ai ro ki bala keren da Philip haba gila yo ngau bat gila yo I ya kita ki dakla ki ba ulale namar ki men sembom khoj haba gila perta da kaktin bajam gila mino nasibun ha ke ba gila jusyong Shibun kibalapang yap siliang bat kibadeko lapan kia
kadikot bapra ka ongkum ne te ladon ka jing kemen bakrau hagata ka shnam kane kade kawai na ki jing ja jong ka jing wan lane ka jing trei jong ka revival ha Samaria haba u Philip ulaya lap ya ka tien jong blai la trei ka revival ha Samaria kala don ka jing ki revival ka bajor badu so jong ka jing kemen ulambi hangta la pendap ong yak ong ka tien jong blai kala don ka jing kemen bakrau ha kata ka shnong ha Samaria haba ka revival kala wan ha balang wa yajer haus nam ar hajan reo kala don ka jing kemen ka bakrau hagane ka balang lai sin lai wat ublai ulawan jingo ya gane ka rikasi jantia jongi khat khandai spa san khat khandai spa reo kasin ka baar khat khandai spa san thosan khat khandai spa san bun reo ter ter bat kasin ka balai ar hajar san reo ter ter komto ngilamat ya gine ki jingjar revival bat ni yo ru ban khet ye ki so ki babang batiang ki balang ge lanang roy kerhai na kawai kapor sya kawai pa nang ta ki snong ki ba empat boy ke gospel la yo ban pen boy ya ke gospel ki lami ki syakri ki jong blai ki ba tre ya ke commission bat ki ba ya lapro ya ke gospel ke leng ki jaka te tau blai un ya rapat un kerku yang ingan pen kotno bat haban penkot ya kan ka jing keren ya kan ka tim ngadon ro ban khot yang iwei piwei ai ba kan ka jing duai ka jong ki khon ukora ha kan ka sam ka ba prabosan kan long ro ka jing duai ka jong nga bat ka jong pi bat tongin duai rengkan bat unong ruai syamen sim ban ong lapa jing kerku to ai jing jau jing isnei la jumat te yu lapa ngi kerpa ngin mi na kene ka yeng ka bakentang ka jong blai rengkat bat kata ka jing duai bau blai on the yau lapa jing kerku hapdeng jong isa chisin pat tongin ye mi nang ne rengkat bat ka jing duai u blai on kerku naga benta ka buram ka jo amen.